Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Katanat Korbari Amit Shah lembar Menteri Rangba Kejela Assam Himanta Biswa Sarma kilawan poi hanong ba Shillong haka janmit jong kasngisat jan banya shimbenta haka jingelang ban rakhe ya ka jingdap san postnem ka North Eastern Council ka banlong haka sngi ublay haka ni ka jingwan poi sha Shillong Amit Shah ulale cha Raj Bhavan ban thung yo way utan riding haka jingedon lang ulat Kejela Dr. BD Mishra Menteri Rangba Kejela Meghalaya Konrad Konggal Sangma baru Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sarma. Kibabon ki Menteri Sarkar Pedeng kilat ki Menteri Rangba bat ki officer jong kathan chatai lam mi ngi kin wanya shimbenta ha ka jingelang ka banlong ha State Convention Center badru Hamadan Polo lashai kasngi ha ka ba Menteri Rangba do kari Narendra Modi unlong kumukongsan. Kat kum ke North Eastern Council ka khmi lenti bakin don kum ba 10,000 ngut ki pat ba ki ban wan sakhi ka jingelang ka ban long Hamadan Polo la shai ka sngi kini ki 10,000 ngut ki kintop ya ki nong shong shnong jong ka jilla ki nong mi khmat na ki self help groups but farmer groups na baro ki jilla ka thain lembat ki reu pau khman hagani ka sngi umodi un pleru ki katto kat ni ki project kum ka IIM Shillong ki tower 4G na kabenta ka Meghalaya ki project ba pentrai kam ke NEC bat ka sarkar Meghalaya bat unboru yo mau nong rim na kabenta katto ka ni terli ki project ki ban sa pentrai kam बस हो गया अब खड़ी है